Check. Ka kitab Genesis kunong benengkong dekot benengkong gong ha ka benengkong u Blei u la thau ye ka beneng ba ke khendo. Ter shrum. Hare ya ka testament barim yani ka kitab barim la thau khtin Hebrew. Bat ka khtin Hebrew Blei hang to u Blei u la thau kalong gum ni ha ka benengkong u Elohim u la thau ye ka beneng ba ke khendo. Elohim El ketin Hebrew Elohim kemud u Blei. So haga menengkong u Blei u Elohim u la thau ye ke beneng ba ke khendo. Hande le ngilai ban pulai ye gani kitab Psalm golong bapra gadekot ke ba saubat ke basan go kumni ubri ulong u atrai ba me ken mau yu. Lani u kon ubri ulong ayu ba me ba wan ban jingo yu. Dekot basan go on ba me la pelong yu kendet kampo ban ya u Blei. Mila pelong yu kendiat kampo ban ya u Blei. Bat mila penpong pangsniat yu da ke buram bat ke jing penon buram. Ketuktin mila pelong yu kendiat kampo ban ya u Blei. Kedai Elohim biang. Mila pelong yu kendiat kampo ban ya u Elohim. Dan rela dangi pulih hagane ka Bible pareng jonga kedai ke King James version. Kam ong kendiat kampo ban yo Blei ka krem ong Blei ka ong kendiat kampo ban ya ki angel mil pelong u kampo kendiat ban ya angel mdai tang King James kedai ka New King James ro ka ong kum tahi bat ki don gato kan ki Bible ki wei parro ki bo ong kum tahi kendiat mil pelong u kampo kendiat ban ya ki angel dan regi Bible ki bon ro ki translate kum ba translate hi ka Bible kasi mil pelong u kampo kendiat ban yo Blei. Lada gede ka kibon ki Bible preng nginam mi pe ini por kibon ki Bible preng ki ba translate. Lada gede ka ASV, lada gede ka New American Standard Version, lada gede ka ESV, lada gede ka no Bible ki translate Blei hang to mdei angel. Dan rei kumno ngintip bagane ke ktin hang ne kumno ngintip kade ktin Blei ne kade ktin angel ka Bible ka Bible ka badai hak jinsha lada translate Blei lada translate angel ro baro kidai baro ar kidai terengan pen ip kumno kadai kumno kidai lada ngilej ban pule ya ka Shiti unong tho segi Hebrew. Okay, ngin pulai shiti nong tho segi Hebrew. Jong nong baar. Habo nong tho segi Hebrew u shim na ka kitab Psalm. U shim na ka kitab Psalm nong ba prat kot ka ba saw ba san. Terengin pulai ka shiti nong Hebrew nong baar. Ka dekot ka ba ngin pulai kot ka ba nrio. Bat ka ba nyo. Hagawai pat ka jakau do pla u ai jing pla do ongkum ne ubri ulong u ba me wan mabe kan ma yu le ne kon ubri ulong ayu ba me wan ban jingo yu da ba me la polong u kindiat kampo ban ya ki angel nda poi hagasti signong Hebrew but hagi Hebrew ki Bible baro ki translate ye ketuktin angel. So, ketin Elohim, haga Genesis nengkong ki ong ketin Elohim ki translate ika Blei, namar Elohim gemuru Blei, haga ketin Hebrew. Poi pat haga Sam nong bapra ka ong kumni melopulong u knet kampo ban ya ki ban yo Blei, ban yo Elohim dan ki Bible bo ong dot angel dan ki Bible bo ong u Blei. Hare manda ndah mangi pejpat na ka Hebrew nong ba ar ngi yo ihang to mela pelong u knet kampo bani angel. So la dengi le ketin haga Hebrew kadde sha angel mde Blei. Namar ga sti nong Hebrew la ga dai gal nong ba nong la ga dai gal nong ba ar kini bro ar lagi kil nong ki batai ya ki angel. Hanote na ki angel ulo ong milong kun jinga hagani singi lapan khai me ter
ki angel kelong ki mensim thot khasal no kong thot khasal kong ki angel kelong ki mensim ba shekri ter kal no kong no ba ar ke de kal no ka ba bataya ki jinglong jong ki angel bar ki e ki angel timel u khon bri ulong ayu ba mewan ban ken mau yu we khon bri ba mewan ba mil pulong u khniet khampo ban ya ki angel hajin sha to kata ka de ka we pat ka jing kai ten re ngan chu ong khniet ai hajin sha bleu khulum thau yingi khampo ban ki angel hajin sha bleu thau yangi ha ga dur jong u ye ki angel khulum thau ha ga dur jong u thau yangi ha ga dur jong u til balai kalong kumni balai kalong kani ka translation balai kani jing batai kalong kumni don boong blei don boong ki angel kai ga jing kai ga translation badai kai ga jing pan kelak tin ga badai hatu ga bakla la do ong mel polong u knet kampo ban ya ki angel haga sam pras sausan hatu kolong ga bakla la do ong kumta kam bakla namar Elohim ga modu blei hare ngin ngan pen ipi Elohim kamut tang blei kene ga ka jing batai khendiat hang ni naw ga thong jong kane ka jing hi kai ka ba khendiat kam da mut e ban na kam da mut e na ma ka jing san jingi ha ka jing long ba kan jaman sim re ka thong jong a ban bangin pule kene ga de bangin pen pra ya ga jabeng kana bangin namar ngadang a jing kai chipang lada ka hukum kampan kesan ino beleu ayaka so ngadang hikai kini nak ta kadang ngashu yai lomba bar shwa bangin siang yakin shwa bangin batai yakini ngan shubu kum ka nongrim kana pin sungo thok kten Elohim leni Blei kamut bon sin u Blei kam da mut e hagi por baro ka tho yo Blei haba ong Elohim leni haba ka Bible ka ong Blei namar kten Elohim la ruban translate ika sha ki angel kum ki angel lane ndai tang ki angel ngan pen ipi ndai tang ki angel agalong ba kay ngin pulay agalong ba hallelujah ngan hapan daw wat ika khendiat ya sha bangal nong ba kitab sal nong ba prabo ar ket khot ka banongkong okay ka kitab sam nong ba prabo ar ket khot ka banongkong ngan pulay u Blei u yeng haka jinga seng jong ki ba krabor baru bishar ha pedeng ki Blei okay ngan pulai biang u Blei u yeng haka jinga seng ba jong ki ba donbor baru bishar ha pedeng ki Blei ka taga dai ka Bible pereng ka Bible jonga ngan pulai na ka Bible kasi ka BSI berim haka kitab sam long ka ba prabo ar kat khot ka banongkong right ta u Blei u yeng haka jinga seng u Blei ka Bible jonga King James kong u Blei u yeng haka jinga seng ba jong ki ba kraw ka Bible kasi kong u Blei u yeng haka jinga seng u Blei u bishar pedeng ki Blei so u bishar pedeng ki Blei now ngan pulai pi naga BSI bathamai kitab samul nong ba prabo a hai kadon tu okay khot banongkong u Blei u pen ya haga dor bar beneng haga jingeseng ba jong ki Blei u ai ya karai jong u ka jingeseng ba jong ki Blei oh wow u Blei u bishar haga jingeseng ba jong ki Blei he kan nungut ki Blei u Blei u penyaj haga dor bar beneng baru aga jing bishar hapdeng ba haka jing seng ba jong ki Blei so gadon ga jing seng ba
Kador bar beneng. Kadon gador bar beneng. Kabau Blei ulong nong bishar, hapdeng ki Blei, kamu don bon ki Blei. Katkum gani gedkot. Katkum gani gedkot. So, lada pi ong tarai gani gani Blei, kendol ni ki Blei, tau ki badan ni kendol. No, gani gedkot kong, Blei ubishar ha kador bar beneng. Kemut hapdeng. So, bishar hapdeng, ka jingeseng ba jong ki Blei. Haba pi Blei ni gedkot, naka biasa berthamai sengo kumba habneng don chibon ki Blei. Tau. To. Kemud ayu pat kini ki. Katugot kot ka ba atugo boong ubishara pedeng ki Blei katuktin Blei hang to kadai Elohim biang. So ubishara pedeng ki Elohim. Now ya gaktin Elohim la ban translate sya Blei dan nila pun translate ki angel. So ubishara pedeng ki Blei lani ubisha nganong mene deketin ke badai ubishara pedeng ki Elohim. Hari jisha ubishara pedeng u Elohim. Now kini balai ke Bible kasih ong ki Blei lani ke Bible pareng do ong gods. Small g uji berit God gods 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 ki Blei. Balai ka IS. Kadau kolong balai IS namar haba ong Elohim kadai ka haba ong Elohim kemut kolong tangan ong gumne ladang batai deketin pareng ki bom sungut pareng kinam sungut tau shu sungan yele kar bala ngan batai deketin kasi lada pi juyo iyo sok grip lada pi juyo iyo sok grip usok grip usok beshiron job tol da pimyo usok grip ngan ong do kuba namar ukuba de shani tangi ngiti be ukuba lada pi jo ukuba habu so ni haga ketin penaring ong utriang kemut ketu ka udon tang we jentang tang ba how to jentang don shibun kiso how to we jentang don shibun giso ki baso we jentang don shibun kiso so kalong haga ne gedur Elohim kemut ubolong tang we tang ba don shibun hang to. So la ro ban habong shibon kemut ndai tang we lada pi nyau yo to kuba we sok kau sok kuba hang to don shibon gi sok kuba we ar la sausan don shibon gi sok kuba but namar kata kam demut tang we ka thoro ya ka ke bolong dektin pereng ke bolong plural kemut arjeneng gelong plural habatang we pat deketin penar yang sengol gemut we deketin pereng ki ong senggol kini banyak kali gitip ha ki ju ong ki ong ngak lai de sengol gemut senggol gemut tang we so ke ba persya sengol ke dai double so habat double ke dai plural sengol gemut ke bolong singular. So Elohim mdai tang badai uwe sungol hoot udai we triang jong tu kuba tang ba la ro ban sngutu ika haga dur jong ka double la ro ban sngutu ika haga dur jong utu kuba ubabon ki sok khawang to ne ki sok kuba so gakte Elohim la ro ban sngutu ika haga ta dur plural so naga taga da unong habaki tho ika babel jega pareng ki ong he judges among the gods. Usun syarah pedeng, ubi syarah pedeng ki Blei. Okay, ubi syarah pedeng ki Blei. Blei ki Blei, kan mau tu sok kau. You sok kebau, bodang dawe triang dan badon shibun. So, keketin Elohim la kam demut etang badai usunggal lane uwei baik so kan jaha la basutho ka haga ketin mdai tangah re haga ketin ngiro. Tetapi kemau beliau tahu beliau ong tungin tahu yo beliau kedur jongi. Uklem ong tongan tahu yo beliau kedur jonga. No, uklem ong tahu ong tungin tahu yo beliau hagedur jongi. Ngengit kesai mata. So balai kalong kumne
okay ka thong jong ni ka jing hi kai kam da mut e ban pan hi kai ban pan san ni ke jing e re ban chu pan pia swai ka jabing pan pra swai ka jabing jing kena bangin nang ban ban pan yare ka jabing jing habangi pulei ka tin Elohim mana kaning aji kai spang nang first part ngale ke banta ban kong spang la da hukum kam pan san no boleh ayaka so ngepen EP ba ndaba Blei wan hero lom sinai hari ndaba Lukas bata hagi kam jo apostol u angel u hier hau lom sinai so nganget kan sa sedang ban syat jinshai jega wujimut jiberkat japi kiba sengap yengan ngi jikai now ke ai bedai ke ai bom dai ba bro ar ki jing translate yega kerukum translate ki dai lada ong pelong u kendiat kampok ban yu Blei ro kadai kendiat kampok ban ya ki angel ro kadai tang be nei ba smuthok ka tin ayu hang to kadai tin kam da mod ayu to Blei wo kpa jong Blei Jesus Christ bo tra jingi kadai tin Elohim ka bo tho ya ki angel namar kumno ngitip angel ngitip ya ka na ka jimbata jong nong tho shi Hebrew so Ladangi pulih ye khot ke ban riu ko ongkum ni ngala ong pilong ki Blei bat baro pilong ki khon jong ba khli pilong ki Blei pilong ki gods pilong ki Elohim ya kani ujisu ya kani ujisu haka gospel jong yon is long ba shipole ngam bakla khot ba lag so ladang bakla ngabakla so ngapan ma boleh ma benga hari dengan bakla Blei ujisu wan baru keren ngi jiboru ong hatu gijing thok jo pi kam shum ong pi pilong ki Blei namar ujisu namar ki jiu ki tip ba ujisu ukam mele de bode Blei to ujisu pen pai ki ong hatu gijing thok jo pi haga kitab sam prabu ar kot pen riu kam ong ba pi pilong ki Blei so la da gijing thok ka khot ye kita ki beri bagilong ki Blei pi don problem ayu yang habanga khot de bang de Blei Ketin Blei yang tu gedai Elohim la ban translate ka sha Blei la ban translate ka sha ki angel nganget ka shat jing shai menta so ngen sekindo haga benta ba arpan jong ka jing kai la do Blei ay go hukum la da go hukum kam penksane no Blei ay ka in the first place Blei ker kuingi ngen sekindo ha ka next video